Mitharay promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata kasih ngakikan. Saya am beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut laki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Menteri Ketenat Kekot Kekhya, ka Sarkar Jala uba wailat miki shela, haringkat Menteri Ketenat Boarding uba Ahmed Pak Lengdo. Uba dairu akajo kapur, UMLA ka Mairang Constituency. Hakalai potrik yong aja penriu, kilalet penjurip ya kanong Klaus JC, bat kila yoru banyasyong jingalang, bat kinong tray hospital. Uba wailat ulay tu, wakidan shibun ki jingdon kam hapo hospital. Kamtam ka jingdona kinong tray, handay nakaliang Ketenat Kekot Kekhya, klasim khia bahaya kanika kam. Habak keli halor ka jing bamwan tray uparmases mentala asnam. Kumakalapau pertai naka jinglet jurip kasang H&M Eastern West Khas District, dang hakini ki hendet sengi. Menteri ulay tu, bamba uru namar ba udang susyemti ya kakam kum menteri syemlayo jing tip halor kani, bat ulat tip syapang kani tat ondaw layo banyakaran bat kinong tray hospital haka jing wan jurip. Ulaong haba ulayo jing tip halor kani, ula batha ban syamkam da kabating persya pharmacist, bat hakaju kapur ulay tu ula batha banang pha da uway pharmacist, kanang bakan kata ikipat ba ibon syim dawai na kani hospital. Haba keli haduk kat no kandang simpur ban penbiang kinong tray kum unongnya ambulans bat kiwe menteri ulay tu ba on pen keluai kat bala ban penbiang ki jingdon kam. Uba Ahmed ba ulay tu baka jingla ban penpoy menteri Ketenat Kekot Kekhya ban wan jengo daladi ya hospital klaim artatin ki kam kinya ibet bat ulay tu ru pakiladon katu kat ni keli kirai ki ba menteri ulashim hakan kasngi haka jingalang ba kinong tray ka hospital nakabenta ban ay ka jingkersan ya hospital. Actually, he wrote to us that he didn't come to work. So when we checked that leave forwarded by him, we didn't find the leave in our office because he carried it himself, but he never brought it to the office. It doesn't count. No, sir, it won't count. He have not submitted to you, so that means it doesn't count. Yes. Yeah, that is not useful. What is the next step? So we have written to DHS. At the same time, we've written to Treasury to withhold his pay because we've national case, sir. We've called him also, but he has not even responded. Also. You need to take precaution. That is not that you cannot entertain that kind of. In the meantime, we will take it. Entah storekeeper saya ada I'm storekeeper. Otherwise, we have to make sure he is a UM. Biang nggak use. Ini pharmacist sih. Macam. Kuna IP, harus na IP Take itu. time to discuss dengan Premier DHS Director dan find out how you should manage. Have done. Nanti storekeeper IP ikut, berlaku. Quality is very much important. Like belum tahu. That's why kita mau ni kata rumah teman muka menolong balik dan ni jadi bagian check bahan dia koordinat, especially apa trade ke lagi division Kani kadai ka CIC ke bopet ya pun ki snong bat ke population ka lahe ngila wan meneh hang ni ngila inspect bat ngila ya simro ya ka review meeting ya ka performance kumno ki la le ki yu te ngila yo ihi don sibun ki jing don kam te hajo opor nga sigoban ai kuble ya ki ba trai hang ni ro nomor ka don sibun ki challenges tang bakila ya persang tang wa pising thu hi ka banang mi ki sngi ka jingwan jong upai ba syaki ni ki hospital sarkar kanang jur nang jur imat na ka daw ba milala shisha ban improve mo ha ka jingere bon ki jingere dai ki jingdon kam but especially ngila pen ki la don ka MMDSL ba pen biang ya ki medicine ya ki equipment ngila la ba shisha ban mot kunta ter ngila pha ya ki ni ki ka only major problem ka balong ba menta ka dai bat ka manpower
kumanga saya thoi na kapor kadai ka jing dai ka namar ngidang duna pelaki doktor support ka sejela ka jongi pada ka jo kapor ki donro ki bala wan syaka recruitment tang bakim tre ban le join syaka rural posting kata kadai ka big challenges ka ba ngina ka lang yang sarkar nginang perkhat kumno ban tackle ya kata tamba mene por bawan hang ni hoi ki don hi concern ka tu kat ni ki bangi hab hi ban address wood ta ki bingi la ya kren hi bali don lang bari local mele ila view tengin saya ala direct lo ek department ban tamba pisno thu hi bangi nom la ban le everything at one go mo si sendon te tang ba ki ki bangi la ban le wood ngin persam ban pembe kuma pilatit nomor ngaru adang indak dang last year akan ke health department bat ke health department kalong ka bahe ba amdai ka basuk ban bon chibur ki jing dong.com te ngaru mending as ngoplah ban tip ya kani ka khobor ban ngila ai nga nagalem tungai ngala ai strict direction baka strong action has to be taken naka da nagalem tungi but we have to set some example ya ki weiro ba kani kamdai ban long hukum ni bat hagajo kapor ngala ai ka strict direction ba ka health department is a serious department ka phimla ban le kai ndai ban ayu bidai la da phishim ya ka kam pihak ban tre te meningala ai ka strict direction some strict action has to be taken naga benta jong ita i pharmacies but hak jo opor ngala direct ya ke department ba ban pha wut na manu dan how to mut ban pha somebody khanda ka kam kan dom kta ya ki pai pa ki dong wan sim dong hak ni ka CSC min persang hi ban le wut tang ka pising tho hi man ta ka deka mo kum dei ka basuk yang ngiro namar pilatip hi ba ki kon samlani ki long concern ba hak kam tam hak bayar dei bar recruitment ni ban thap kam jam ko long ko ba ma ba man ta kam dei ka basuk te na ka daw min persang hi ban follow ya ka procedure ka babyang te na ka liang jonga hinga sure min persang ban kloi kat bala kani ka hospital kami ka ba ngakwa hi ba i minister wat na lade ru ngalayu i klatip ka inyu i hidalade namar ka jingwan jong i ka long ba ni don kam ya ka direction na ka level jong i kum minister aga ba dei ba ki di metro DHS ba ki wi ki level se ki tu la biang hi hakar community ka kam ndai ka ni ka jing jong i personally dalade kan pen kongo la kan pen ya rap ya i ya ka ba inchim ya konon ngarai ka ba ngila i mene hang tu hi ma ka tu kan itliki rai la ship ya ka ban ai ya ka support na ka bantang ni hospital min chwa ka di na ka leng jong ka NGO ba ka daw jong ka jing ai cha ka NGO hawar ja pra ka long na ma ka wan ka tu ka NHM scheme ko batmai jong ka government of India but na mar ba ka jing trekam jong ka ni hospital ha to ko por lumba ka jing punya na ka leng jong ka health department kam shim la long ka bada poi hadu kata na mar ki de bobon ki jing ek ki kan do to ko te ban kam pan bha la rai no ban IT cha ka NGO ng ba citizen foundation ho ko por nre ka ban ya ki por na mar ka jing bakla ka be ka management ka ji ai jing sakri ka la long ko yang bha do ta nre hadin ko mangala ong bakila pen kala yakin punya ya ke hospital performance jong ni ka hospital pada kala na hiya te kala poi hadu upot ba dan ke sibon ki jing ekran ba ka di foundation ndengi sim i ke jing seso ka beri ba ka jing kelai kata ka kontri kam ki ka pen bor yang ya ka bangin hapan ya kan ni health department ba di ka soka ban withdraw no ya kan ka agreement ke bangin dan mak ka NGO ba ya ka ban punya hi na kalian jong government kadin ba government kala safety hin dalde ni kmilanti bakan khambha batkan khambyang aka bede ba jing aji chakri tho ai sutu namar ki bon ki constant ki jing ek ka department ka government ka kendo kumbai minister mentan ila ong hindalede I mawaila chela ba ki don kat ban ki constant ki ba ten rei menta ka sing hadin mangilawan kumni ngi scam ba ki tu ki point ki bangilai discuss bangilai kran ki ba ngila ya lijumut menta ka sing kin long ki kita kimat ki ba na kaliang jong in sim ya kakam bantai bat ngam don jing atatin ba na kaliang jong I minister long ibati bahaya department ki jong bat ngit sabi ila ya pa patam na kabata na hospital nama ki don katukan ni ki kam ki ba don kami ka support na kaliang government wat ki staff ki doktor ni ki kwa ben le ndai don chipon ki ba don ka jing na kaliang ki ten rengi kilmen ba ka jing wan jong imtasi kanyarap na kabanta ni ka jing pen kintiu ya ka jing sakri ka hospital nama ka hospital ka kata je ki bagi khat san hajar duna tam ki no chong snong jong ka dong ka thain mar ko but kan long ka jing toy
Tama competition jungi kam judai hi ka touch lan ne kam kodyat madiat they are never our competition jungi kedai hi mangi para guest house, para instay, para homestay. Kaya mengisak sadani ki email pa jong apa di amba yen penkala no syaka guest house lan ne ka homestay kan. Por bangi penkala ngi ai kerten ka orange homestay. Pingi sedang sya no ka forums tamba naka forums ni sotho ba ma nomor ni dang kam shu ki rooms ke ni lala ban expand nak daw ka floor jong ki tourist ila sedang bod hading in sala ban expand jo showroom at current ni dan khatsan do habawan kun kini kita kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management kum kini ki big companies bawan shini kalong big opportunities hingi ki youth bangin yo company ha jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar ma ha bangin la dak puli tingin jaka bangin tap shabar ngi layo ban tap aka state la jong ki tourist ki long la ka jong ka segment ma uba kambet kambiang oleh sa he'll go for touch lane who want that luxury experience oleh touch budget travelers ki like hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha kom kini ki instay ki tang kata ngala ban ka bekam dan jing thot iro yangi ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners lane ki instay lane kiwai ki bentaro recently ngadang shu receive kawai ka award ma ka tin ka gold award jang tu sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka kwa tekan ka ni kawai ka pani ba ka government hi ka acknowledge lot ya baro ka try hi ban promote lo ya baro